Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su chan singa ba subscribe no menta. Kajing je basyau sen bat basyau sangsot hadu kata-kata ya MLA ubana ka jait benriu kuki ha ka ba ki kenhun jong ka jait benriu mete. Kila bom bat lasok ya une MLA hadu bandakut sendon kalasai jong u. Uwung sasing walti badena ka jait benriu kuki Henry Powis nem karta bat balaya khunru ya ka election naka parti BJP bat ubala jobru hadu laisin gentiu ya ka election na thanglung constituency wung sasing walti ude unong yelam jong ka jait benri kuki andre sngap ka e kabala je yau de haka khasau tarik ubnai me arjar pholai kiken hun na ka jait benri mete kila ap ya u halenti katba u lawan meeting na ka ying jong u chief minister hapu ka jela Manipur bat kila bom laso kila tit ya u hakli rengkat bat driver jong u kat ba driver jong u ula khlat no sen bat ma u pat ula sa bom satit hadu bagi jait benrum mete kilamut ba ula khlat no henre la pengkit no ya u sa Private Hospital Delhi bat ula sa bun tayau arbnai hapu kajing sumar hapu hospital ki bom kitit ya u da kitian ki ba nep naka benta jong ka khli jong u hadu ba ula kelabit umnang su ban kren lalong kum uba anna bom nang ban kren bat ubam la su ban yok snya hadin arbnai kajing sa sumar hapo private hospital Delhi la pengkit no ya u saying jaka sa jong u henre da pipek ya kane ka video kajing i sangsot wat ladep pha sumar ya u ru henre ula kelalong ubam yok snya balayap wat lada kamen jong u kadang don henre umla su ban yok snya bat umla su ban kren umla su ban nyai umla su ban ying ula kela arna tang ban song ru umla su sa tang bat thia no aka jing thia katno ka jing isen e yaune MLA na ka jait benri kuki na ka kerdan MLA bat menta ula long no uba anna ubam nang su ban le katno ka jing isen e ya kiba haying hasem kalok bat kikun bat kumjuru ya u balamat ya kane ka jing jingjar